masuk komen ni pi bro ti kamnyar mo kiban kistep kumba kistep I padang ti padang tenang step akhi haban trikam ti mentar step kajing pudi kadina ka kitab hawar maka nong pa pra ti balai bunsin nga habang puli shua ba ngentring ngan kata puli ke bible ban ngaplong jung dua shua mo namar balai ba ngasngo ba ka mento yanga takadaw nga duai ngasngo ba kapan kemen yanga takadaw nga duai ngasngo ba kapan hun mensim yanga takadaw nga duai ti balai nga duai haublay balai nga duai ban palay ti dena takadaw ba haka jing long briu bonsin ngidap tang da jing duna suda ti daka eke ba ngi liek ngi kam ngi keren kana ti ka ba mensngi baru si sngi ngi trengi kta ti ngi kwa ban siam ka jing sngo ba ka jing sngo palai men siam lane ka jing sngo kumen ka men siam ngam kwa ban don kano ka jing huri hura de nang takadaw ba bunsian hi da don kinu ki brio bawan pen sniu men siam lane ki bawan yu kum tu balai ba nadu men suang julong kani jing long mar nga isi ba ki brio ki ba kwa thau huri hura ti lani ki mantu nga isi ba ti nga isi ngamla ban ban namar bali ngamla ban sim ya ka any ti lejong ti de nang takadaw bali bang sering video ngaring video namar bali bang isi ki brio ki ba kini ki brio ba thau jing kulumar nga isi ki brio ki ba jaitu ban tre ban kata nga isi ki brio ki ba lamiet tang ban thau jing ikan roy nga isi ki brio ki ba lamiet ban tim sang la ne ban keren jot yeno nga isi ki brio ki ba yanang tang ban lorni ti nga isi ki brio ki ba kibam jukwa ai ka jing ba nga isi ki brio ki ba kwa tang ai ka jing sniu ti de nang takadaw bali ba nga sering video bali nga supply kini YouTube channel ti de nang takadaw ba ngan ong ipi balai hatong im don jing sempang se balai hatong im don jing sngoto se ti de nang takadaw ba balai ba nga pulie ngan ong ipi ki ong ya ka jing stan banang tang bala anang kan phareng han tang bala lat jing pulie tang bala ali school han ka jing stan ngan ong ipi ba what you nget kumi kita kibrio kibas ngostan namar da pinget kita fin jot yala dia nget ye ublay sto nget ya ka ba kamen sim lajong ka kwa nget ya ka jingmut yung perkhat ya ka ba kane ka jingmut perkhat ka perkhat henry wat cha elam bakla kibrio nget yala dia nangkong nget yala dia hadien nget ye ublay nangkong nget ye ublay hadien nget yala dia ti da ka jinget ki jongpi perkhat ye ublay bat da ka jing perkhat jongpi ye ublay un spans kam ye pi henry mentala da yala dia pim i ti kamut pin perkhat kumnoi ye kiwe haba yala dia pim i kumno pin perkhat ye kiwe nangkong yala dia buram ye kiwe yala dia buram ye kiwe namar balai ka baha ka banta barokhot ka de ka jong ublay ti da ka ba ublay upan skam ye ka mansim jong pi namar pi ya daki snem daki po snem pi duai pi karpat nang ta pi karpat si karpat ublay ban hadu ba undas ngap hadu ba ka mansim jong pi kan pale hadu ba pindas skam yela dia hang ta kamut pi sala ban li iki baro namar balai ka jing start hi borobor kasyong bat ublay ude ka jing start ka ya rangkar bat ublay ti de na takadaw ba ublay ule ya ki borkhot ka jing start da ka jing le jubur da ka jing start ti haba ka jing start kala don rangkar bat ublay ti de na takadaw ba ngang ongkum ni ka jing start ka di ublay ude ka jing start namar ba ustad usala ban thaw ki baro usala ban le ki baro wal da ngingim la ban yu iyo hanre nginget nganget nganget na du ko mensim ba ublay bakraw ublay bor ublay basbun ublay ba i ublay uba
Yai suki ban bitar ublei ubay yaisha ublei ubadap ta kajing i mat kajing spun. Dia nang takadaw ba da kajing i mat kajing spun uda uri usumar suker yangi. Abang itreng kita ngikren kana pelaj ingi na kajing ma jing saw na kajing pang jing stom baro. Dia na kata ba baling bangi hap an aingu aidam yu ublei. Bali bang hap an duai. Bali ba ngap ki nang stem ngatreng kita naman ngakemen halaka kam. Da ka bang ngabu jing duai yela dia hakmat jung ublei. Da ka bang duai ya ublei man ka stem. Namar ba ka ka bang duai ka ba nga sngotanat bangan puli ka Bible namar ka penkemen nga. Namar ka penja engai ki jing kuslai baro. Ti ngamdon kajing artatien ngamdon kajing konyo mensiem namar da ka banga puli ka Bible ngau syam jing suk yela dia. Ban nga kemen ka mensiem namar ba upensai nga halaki singi halaki jing treki jing ta junga ti da ka banga ngapan hukum na ublei trekenda. Ba un pen i ma ya kalanti bangangan le kam. Tiada nak takataw habang apan hukum na ublei trekendrat bon pun iya kajing le kajing kam junga tiang nget bet bakata kada kajing pun i jung ublei kam dir kajing la kajunga kadehi kajing la kajung ublei namar ngaya la dia ngadi tang ubrio di ngadi tang plang kunban di hakawi kasngi sibuk la da ukendrat ula ibet yang bo un simno kamut kamet kan li phai sikadomet kan ni kado kan li phai sikadomet hande kamen sim tikaraja ada pimut bat mkenaru ya ka mansiam te pimla te dena takadaw bali bang hap an aingu aidam yu ublei trekendrat namar ba ulale sbun yanga namar ba ulale bahai yanga namar ba upen palei kemensim junga te dei kata kadaw banga nga aingu aidam yu ublei namar ba ulong ubasbun ulong ubah te mentangan ngan puli no naka kitab hawar nakal nong bapra hang ni kalong ba pin perkat hin la dia nga su puli kalong ye pi ba pin perkat hin la dia phim de ban dom phim de ban skosi mo kidon ki ba skosi kidon ba dom ti nga ong kum ni bar khoj ye kitu ki ba kersan bad ye kitu ba ben ti kitu ba kersan ru sanang perkat kitu ki ba ben ru sanang ben su mlilei ti menta ngan ong ipi ngan puli no naka nak kitab hawar nakal nong bapra hatu kajing start kam khot hatu kajing sampang kam penjam yala kasur naba na ba kenjang harut enti hakil enti ya kayang na senda khardop hakmat nong ba na kitengkong jing khang kakerkaj ya phi korong ba ngakhot bat ngaperta ya kikhun sendang AP kibasida to hikai ya kajing sian AP kibabi to pikir to ngap namar ngadon kabasyon jingbun ban yathu bat kirmyang centur jonga kin seitang ya kabadai ka centur jonga kan keren ya kajing sisa ya kajing runar kirmyang centur jonga ki isajmet ya kajing runar kirmyang centur jonga ki isajmet baru kiktin nak sentur jonga kilong kibahong kim don kabakalan ne kabakador kitheu bet ya uta ubasempang bat kidei ya kitu kibadon jingtip to sim ya ka jingkai jonga ha ka jaka ka rupa bat jit ya ka jingtip ban ya ka ksiar bakan sai naba ka jingstan kakambha ban ye ki maulun nai bat omdon jing angnut jong pi bala ban ye kot batka nga ka jing stat ngalong ka kendran jong ka jing husiar bat dei manga kabala syam ya ka jing sian bat ka jing tip ka jing tieng burom ye utrai kalong ban isi ya ka basniu sto ka jing tieng burom ye utrai ka jing tieng burom ye ublei kalong ban isi ya ka basniu kajing tieng burom ya ublei kalong
kajing tiang burom ya utrai ublei kalong ban isi ya kabasnio. Kajing tiang burom ya ublei kalong ban isi ya kabasnio. Kajing tiang burom ya utrai ublei kalong ban isi ya kabasnio. Ya kajing sarong bat kajing ker'ej. Kamut kajing tiang burom ya utrai kalong ban isi ya kabasnio. Ya kajing sarong bat kajing ker'ej. Ya kajing runar bat ya kajing keren nang ang nga isi. Ngadon kabuj bat kajing start. Ngayu i jelio bat ngadon kajing klany. Danga kis iem kisensyar bat kinong tawaan kirai ka ei kabasyong hok. Pet kajing start ka ongkum ni. Danga kis iem pertei. Danga kis iem kisensyar bat kinong tawaan kirai ka ei kabasyong hok. Danga kinong sensyar hima ki peniat kam. Bat ki riu kraw ki alam ya kepertei. Nga it ya ki ba it ya nga. Bat gitu ki bawat benia ya nga ki syam ya nga. Hanga don kaspa bat kaburam. Kaspa bayai ni bat kajing man bha. Usok jonga ukam bha bani kaksiar. Wat ya kaksiar nala. Bat kajing mi bangayo kakam bha bani ya karupa kansai. Ngayat hakalenti jong kahong. Ngayat tang na kilenti yat kajing le hong. Da ka bat spa ya kito ki ba it ya nga. Bat pendap ya ki tiarkan siau spa jong ki. Utrai ulathaw ya nga. Nadu basdang kajing trei jong u. Nangkong ya nga. Nabaro ki kam jong u menhendai. Nadu menhendai kulong. Laseng nangkong ya nga. Syua ban sedang kepertei. Manba ompat don kijing jeliu. Yang lakha. Manba ki telongken soy kimpat don. Syua ban penuan dori ki lumba. Syua ban don ki lumrit yang lakha. Syua ban penuan dori ki lumba. Syua ban don ki lumrit yang lakha. Syua ba untaw ke pertei bat iki pentha jongka. Ne syua upngit kendau benengkong. Haba ula thaw ye ki beneng ngalala adon. Menba ula ringdur ya ka kilon halor ka jingjeliu. Menba ula penskam ya ka jingtap kilo hasahit beneng. Bat ula seng nong rim ya ki tolong ka duriau ba. Menba ula bukput ya ka duriau. Ba ki kin tam syarengkeu. Menba ula theo nong rim ya ka pertei. Nganga lala don marsenda bat kum umistri bastat. Ngalalong kajing sngobha jong lenter hakmat jong ngasat kemen borobor. Ngasat kemen ha kapertei ba ulathaw. Bat ngasngohun bansong lembat ubenrio. To menta kokun to sngap yanga. Suk kitu kiba pikir ya kilenti jonga. To syak skor ya kajing hikai. Bat long kibastat. Bat towat landet yaka. Suk uta ubrio. Uba syak skor yanga. Uda ap ha kerdop jonga man kasngi. Uda yang hajan kijing kang jonga. Daba uta uba syam yanga uyo jing im. Bat utrai unkerku ya u. Handrei jar uba du yanga. Upen sitom ya ladi. Kat kiba isi yanga ki i kajing yam. Kani kajutang jong ublei. Kani kaktin ublei. Ngasngongu ya ublei. Di kai kaba pi kai kaba pi osngo menta na kaktin ke jong ublei na ka Bible bat na kai kaba ngapuli menta kasngi na kitab hawar ti saperkan sapuson hinalade ti ai ba ublei terkenran unlong kajeng kerku yangi UAP ai ba kani ka step perngap kan long kajeng kemen ya yangi UAP ai ba kasngi baro sisngi ngin bit ngin biang hakatrei kakta ba ublei unda unri usumar suker yangi habangi terengi kita shalom syawa hayau hahan hakakam kajam halenti hasurok halenti sengkien mo ba ngiyat ngiyeng ngi nyak kali ne ngi syong kali ti ba ublei unda unri usumar suker yangi ti ublei utip kambahai ke baro ai bangin yo ya kejing iet kejing esuk ekemen
pramangi bagi mde ban bu shion bu snew yeno da ka jing i hingin job e ka perthei amde ba ngin job da ka jing le jubor hanrei ngi job e ka perthei da ka jing i namar ba ublei ude ka jing i per ka jing subun ti tangkini kentien ku blei sibon i pibro